nang taru ring ipet nakal nong ka bakhat ar ka khot ka ba sau puar la pipet yang tua kadai kajing ai bor la danga puli hakan tien nong we ki on because the Lord kept vigil the night to bring them out of Egypt ublay wai bor ki bakin yai up klem de yo thia khana bukila ban mi na por Egypt teng tengi ngobong ko ta mo am pe mi ban klem yo thia ru kadai ka bor ka jong blay la pipet hakin kumno bagi nong Egypt kile ban suppress ban mo ban tan ban pendu jat ka jat penriu Israel po Egypt kadai bagi ki pentrai hadu ba kindawan sieng kim nam dan por su ya ka kan su thia ben no kan su thia ben no dan ka jing song kam dan kanu kam dan por bat ki khuon ki ti mut lapoi la that thia mang ba kan hiar ka population kan hiar kata ka jing roy ha ka jing yok hun yok ti ngi ba wat apdeng ka jing le ka jong kinong Egypt kom ta re ki khun Israel apdeng ka jing that bikin ab ka miet nang ta bikin mi no ka de ka bor ka jong trai man ha ka ni nga ha ki ni ki ta yo bla let no apoi ban yarap ya I kurim ban let ban sim officiate apo school te ngam ta ki khna class 1 class 2 kam dei ka basuk as ngau la pen I la lut ka jing du kiru wah empat bed wah ten lawan as tu la that atia wah te ka dei ka ba ka mo ba dei ka that ba nam tai khna te asu perkhat wah te kat no tam ki khun Israel ka ba ki habban mo ban thao yu mo et ya ban pen mi ya ka bor ka jing that ka jong ki ka long palat te ni ka jing nam no ka jing la ka jong ki bikin pen ya ka miet ban up ban mi lu ka dei ha ka bor ka jong trai ka dei ha ka bor ka jong trai maki bikin roi lu ka dei bit tang ha ka bor ka jong trai am don I asia te ni akal nong ka ba khat ar ka khat ka ba sa pulai hadu ba sampung te ter ni ba hang tu ka don ka nyam ju ka jinglat ha ka ba la peniap la pen mi ek snam la yo ek snam lu ni pulang brot ha ban apply ha ban ha ban shim ha ban ta ha ka sokat ban yo ek ta ka jing pelat im ek ka jinglat im nang ta pat kal nong ka ba khat lai ka khat ka ba ar ka range pan ka jing ai ya khuni kong la ka dei nau brio nau brat nang ta pat lar pi bet nakal nong ka ba khat lai ka khat ka ba lai du shi pau ka kren ru shapang uta upu baklan tian bat ikini ki baro la ong ye khun Israel bakin le kanang bakin ma kin mau ye ka e ba ublai la le na ka banta ka jomki kanang bala shahdien la da ki kli ki khun kanang manjuba kane kadai ka balaja balai ngi le kum ni na mar kadan ki history kadan ka jitu khana bangi la le amta de ha ka jinget ka jongi ublai ru kadan kam ngi pa ngin dama mut ke ai ka bangi ngin yathu spang ka jinget ka jongi ka bangi dan how jisu haki khon ai kan mi na ka donut ka jongi kan mi na ka jinge shem ka jongi kan mi na ka ta ka jinge dei ka ba shimet ka jongi mo ublai kum balong ki khun Israel kum balong ku Israel tel ngi pet ublai uplat yem shoi khun Israel plat lut yaki ukhot yaki pen kerpang yaki upen em shwa shwa bun ai kan nu ka bram shwa bun pha yaki shimla pha tu shu pha lak pha mi rei ublai udah get ready udah pen kre yaki udah khot yaki udah say yaki udah perlat lut yaki nang ta dong kielek ka bastenat bah ka long ba u ai ukular ye ka jing darkat ka jong u yaki khun Israel ha ki let shakri kanan yang ni la khat du blai kum ti khun ka jong trai la pen em yang ni la perlat lut yang ni bat ka bastenat bah ka long ba ngidan har ringkat ka jing kular jong ka jing dan rekat ka jong trai bat ni men si ma khoj u badan apo jong ni u belong ka jing scam ye ka jing dan rekat ka jong la ni pen nakal nong ka ba khatla ka khat ka ba ar phuai
Exodus kalau nong kepa khalai kat khot kepa arpoi kintin ki bong ni bat utrai ulaya achwa jong ki men sngi da rishat lo ban yalam nanti ki ban men miet ru ha urishat ding ban ajing sha ki ba ki la ya men sngi ban men miet shem la shem no ya uta urishat lo men sngi lem ne ya uta urishat ding men miet na khmat uta upat lang shem la shem no ban pen scam ban pentiknai khun Israel ba utrai udan ringkat bat ki ublai udan ringkat bat ni kata kade kajing shisha ka ba utrai wa ban pentip ruangi kum ki khun ki jong na ta ha kajing mi ke jong ki khun Israel na por ri Egypt la ringi pet u paro ningkong ki pha mi chwai ki wut namar kila du I khun ningkong ban shimti ban yepli ya ka kam ne ya kanu kanu kadai haki khuning kong ti kini kila du I khuning kong en re la ringi pet yu paruang ni ula babi ya ka ai ka ba ule la ringi pet na kal nong ka kat sa kat khat ka ba san ti kila thu ai siem ka ri Egypt ba uta pet lang kila pet no ti ka do nu jong paru ba jong ki shakri jong kila kala persya ya uta upat lang kila ong dru balai ngile ya kani balengi pelat no yaki kun Israel na ka jing shakri yangi na ka ba shakri yangi teo la pentre ya ka kali bat mashem ya upat lang ringkat bat ula shemru nyospa ki kali ki paken sai bat ki kali ka ri Egypt baro ru bat ya ki nong ya pom ha ki baro kawai pakawai ni kila babi anda kila leta sakut kekam menupat pantre tak haban hab dem khosiu hi hab shoot hi ani nama kila syang bros kata si kila ban he mo la den kata ka jing bam tre shu la that ban tre ti hang ni ki poi ban ken ma Israel belingi plat ta kadang yo kilem no ni ba khun u paro u shim ye ki kali ki baken sai ki nong ya pom ta kini ki ya be ban ban kurup yang ya ki khun Israel ban wan nyalam yang ban temra te ha ke jingem ke jongi ha bangi lalong ki khun ki jong lai ki dan ki badan ye ke jip khat lalong ki khun ki jong lai mu sultan pechu rea lalong ki khun ki jong lai sultan kampet kambha kampet kambha kampet ban le kat bala ban wan pai biang laram de da taktik ke baningkong da taktik ke bar mo ita ki idea ke jong ki bar ki bala ki basa ki basan ban wan ban job biang yangi tengi hapan long husiar ni hapan long husiar nama belai usuitan peran kam kat ke bala kan ngono ka plan ka baudan ban job biang yangi sesien pat ban long ban pelong biang yangi ki mera ke jong Tinya habban sngotu baka jingem kadai ka jing khun ban ya khun ban ya kadai bingi habban shanya autra tel pen hakal nong ka baka sa ko khot ka baka ar khun Israel kila tieng kila kiyu mathat masni namar balai ki na jinga yu ni upat lang upat ya pom ubambe na dien jongki bakadan ka jing tieng bakadan ka jing tieng haki tingi wa ublai lale ikam pala Lengbang Moses, about Moses wang, pesni, kini ki wan, wat am tieng, namar hakum kini kepuar, ublai unyo ya keburam naki, ublai unyo ya keburam naki, hak jem kejongi habangi, ikijing ale, le si pelaman ong, kan ni telah kut yang reem kadai kepuar, kebangi hab mungkin ma, keba hakum kitu kepuar keba kidi kepuar keba ublai unyo ya keburam. Kipur kiba ublay New keburam snow balakut kidang kipur snow balakut deh snow ba la syai tim dan jing syai syo reem berabur ke dan ke step ke bah menai kadang ke jing syat juga sengi ke bah pernah ke bah saat tang step hadin juga meet ke bedum ha ke jing em ke jongi ya kedua ke jing ale kilong tang sipur ring ini kendu kadang ke jing pelat ke jong terai lari ngipet
kinan katuk ni ki details like pipet haba u paru la shem ki bakan sai tamba kidan kijing tho kasau tho ba usan kidan kijing jam ha kasaka la shem ni bakan sai te kalikula tamba kadan kijing jam thì năng ta u play u pha ta kal air ki gong ka iswin bakala penkat ye ka duriau ka pasau bat ki la yo ban let shliang bat u play andala pois tu shliang lingbau Moses la para biang hefti bat anda kamta la tap bala pengam jelap ya baro ki sipai ki ba kensai jong keri Egypt ti baro i ya ka bor ka jong play ka jong play lingba ki khon Israel ti ka ba stnat ba kalong ba naka jingjap ka jong ki naka buram ba u play u yo lingba ka jing mji khon Israel ka pelong iki bakin suk ban yat ban job iki nong shun ki bas khmat ka daw kolong be ki ni ki nong shun kila dan lupa ka jing tip sapang bakum no ni blai dan bor la pelat iki bakala pen suk iki thama ki bas khmat ti u max lu ke do ha ka kitab ha ka gospel jong Lukas persyang man wara wang ba usoitan onom i ya ki nong Egypt u paru kwa parabor ban shim man long rau sien bat kumta usaitan ule na kabanta ka jongi bat usaitan ru ule kumta what you jisu ari pe ha ka jing pen shoi ka jong jisu shimlaang ba ha ki gospel Lukas shimlaang ba usaitan persyang ru usaitan ule bet da ka jing long very confident mo ka jing long tikana ba new jisu on ha ka jing pen shoi ba ule upen shoi u habaro kiliang upen shoy ban yadan hakaliang ka jongu hakaliang jung soita upen shoy ru ula ban job da ka wei pat kalenti jong ka perthai kalenti ka jongu ban wara ki hima ka jong ulai habnang al mingu ya ta khandiat so min yo kan hima baro kan de ka jong me te ubla ngi bau jisu shem langop kita ka jong pen shoy henry ula job ya kita ka jong pen shoy baro thì halor ki jing tip ki jongi ba ki jing snow thu ki jongi ki jing het ki jongi ki ka jong blay ba u blay eno yang ni haban kan maru bo soitan onum eno yang ya ban kan maru haban man like ski ban yakun ni u jisu hadu ka bakut ha ka jing ya ti ka jong u yakun wa kanon ka pori kwa ban lem thamau jisu haban kanon ka porba ni na Petros senran jungu jisu habanong ki sadian mel soitan teng i ki jing pen shoy na ka por ban job u jisu kom taru ingi haban long siap